Nyai kublai sabaton ye pi sa sin pat hakane ke janmit ki parlok bat ki prabanget ki jongi nganget ba phile ap khmi lenti ya kane ke por lanukan orlong bat lanukan dia ke ba pinyo sngo ya ke khubor lamba ki jingruai ni khot sngo phai pi hakane ke janmit ya ke ban ye sok ban ni bang ni phai lang ke nomor jingruai ke ba hanya pholai na ke jingruai ke ba thmai ke ba ong hading phna ke jingruai ke ba nyau pholai na ke ba thmai ndripo nyau na ke ba rim Wow nong pen im ulamis nam uyap us im jonga udem kakle bakut uyam namar nong pop Hading na ngayo iya jing shai ma jing kus lai ka do nut kalawai dei da ka jing et ngayo jing imru bat men ta nga shat men klem kuchu Deyakikam bangalale bauyap hading na akajing ay kabane bajing it bapala Hading nam ngayo iya jing shai ma jing kus lai ka do nut kalawai dei da ka jing et ngayo jing imru bat men tangat shat men klem kutshu Wat jing jau snam kam la siu te karam bagala sha sim trai ga ai lut har hame de tang kata ngala Hading na ngayo iya jing shai ma jing kus lai ka do nut kalawai dei da ka jing et ngayo jing imru mat men tangan shat men klem kutshu Yai kublai pi barok ki besok lang bat ngi hak jing ruai hak ni kepor mentangin IT no ya kepor sya inong penyat ya ni jing seng kejongi kublai sabaton ya pi barok ngap diang sobha ya pi iwe pu we hak kerteng u Jesu Christ watla ngim syam la yo kalat ban penlong jing seng hapok ying mene kejongi henre ngiyo ya kene kalat kakabu ban ya sam ya pi ya ki kubor ha ka ne ka YouTube channel jong ka balang 7 Day Adventist balang nongstoin ka nongi dab da jik songu hak bau blai wa ngi kalat da ka we pat kalat ban ya sam ya ki kubor tementa ban sedang no ya ka jing seng ka jongi ngin yar wa saka number ka ba laispa saupu sau ka ba rem bat laispa nyau pu khandai ka ba thamai Lais pa sapu sau kabarem, bat lais pa nyau kendai kabar thamai. Ko Jesu unong sius pa. Ko Jesu unong sius pa, yang amelong jingkmen, haba kis ngeu sikiwan, mi pen imbat pen ngen
Ko Giêsu nang seus pa tang ya mi hingar wai om don ulo kumame bayai ne bajanai mi long jing ker men jonga lên ba kis nem ba thai na jing dom ba mar thang ya nga me wan palai ko Giêsu nang sius pa tang ya me hingar wai om don ulo kumame bayai ne banjanai ame ko try ngasanya ulo bat nong yalam namar na percay baro ya me banga itam ko Giêsu nang sius pa tang ya me hingar wai om don ulo kumame bayai ne banjanai jing rwai bat jing men jonga haka pertai bapop kum joro hang tahap neng apo jongki kerdop ko Giêsu nang sius pa tang ya me hingar wai om don ulo kumame bayai ne bajanai Angin yo no ya kejing pules sedang lengba i rangba kejongi i ba kersan teh kene pon ngan khod i sakmat ban ai kejing pules sedang ai kublai sabton ni pi ki pramanget ki ba page kan ga channel jong ga balang jongi ha kan ga janmit to blend don kat pat pi te kan por ngan pule ya kan ne ka tin ki jong blai na ka na Philippi kalanong ga ba sao ka dikot ka ba khat lai ka ba ong kum ne nala ban le ya ki ai ke baro ha uta u ba pen sat bor ya nga to ngi ne pen dam kli ki jing duai ko pa ba e chungi ba benang ya ai kuble ki jing e ki jong me au blai ba meladon rakat me trai ha ki ne ki tayo ki ba le no bat kum ju ro trai ha kan ka kenta jong kan ka mit jong kan sabaton trai to don kat me trai kham tam yu sakri jong me trai ban ya sam ye tin ki jong me trai kat khu ma me trai ki ai ke baro khoj ba kin long ki jing pen ya jong men sim ma kho jong me trai siêu jing dua jong skri ba pop jong me amen kublai sebut ya ketua kejing pules sedang na ibu ba kersan hakne kapor ngan ai no ya ka benta sya i rangba balang kejongi ban ya sam ka khobor lengba ketin kejong blai kublai sabton bakmen ye pi hakne ga janmet la pendap yang ada jing kemen ban yo biang ya bakum kane ka lat ke bangila ban ya solang kane ban ya slok bat pi nak tin ke jong blai ada sungguh sisa bau blai ula dang pli yang i kum kane kalat wat lah pedeng kane ka por ke ba bat ka por ke ba ngim cham la yo kalat ban ya senglang rangkat bat pi hoi wat la pi adon hai lo ki jong ki yeng hala ki jong ki jaka bat pi don ublai don kat bat pi kham tam ya pi ki parlok ki baju
page ki baju sengap ya ka ne ka online service ke jongi na ka balang 7 Day Adventist nong stone te ha swab ngin ya puli ya tin ke jong blai ha ka ne ka janmet tung in ya pendem ha ke jing duai au blai pa jongi bab neng ni wan ha jan ka khet ke jing isne jong me ha ka ne ka janmet kat bangi yaro bat pendon burom me khteng ka krau jong me atrai ha ka ne ka por kat bangi nios ngau biang khubor ke jong me to pendon kam yang au chakri berit jong me atrai kat bangin ya sam aktin ke jong me ke ne por da ka bor ke jong amla ambat ngam don e ru em atrai along breu bat li bat sudah nai to pendap yang adom sim khoi namara keteng pokorotam jisu ngitwai dum tai sipom chukutro amen lok kalong ka e ka ba kamen sisa banyo i ya ka e ka ba upol Ukraine bat utho ya ka siti hapdeng jong ki kenjri hapdeng jong ka jing sha te sha khum Henry kandiat por haswa ba upol unsa sya ya ka jing sya penyap bat layolat ban tho ya ka siti ki babon ki jong upol ulat tho ha ka por ka ba udon ha pedeng ka jing sya set bendi ne ha pedeng jong ka jing sya te kenjri ngakwa banya sam ya phi ka wei ka siti ka ba upol ulat tho sya ka balang ha Filipi lese ka ba khambun hang ni ngin ya pet ya ka e ka ji kai ka bang yo ya ka ba upol ulat tho ya ka ni siti sya ki Filipi anget ba phia kan mau ya ka e ka ba ka ji kan du ka jong upol bat usilas ha Filipi lada pinpen naga kikam ke apostol kalau nong ke bakat riu pinsem hang to ya kajinga kandu jong upol ha Filipi ke ai ke bala penlong ya u baun syakem baki la phakem ya u dei lang ba kat ba upol bat silas kidang mi nakajaka duai bat kila poi ha kalentia ki jongki kaladon ka wei ka syakri ka baju keren ya ki bat kanika syakri ka ba syong sut kalaju keren ya pol bat silas bakini ki briu ki long ki briu ki bapan bena ya ka karteng ka jong u Jesu Christ bat kalaju keren ya kini kentin bun sin bun wat ya ki jong u pol bat u Silas kum tau Paul was ngosatie kijing yai kren ya kijing yai penwet jong kane syakri ulapai seden batula kren batula ong meu syaitan to mi no na kane kabreo bat nadu kata kapor kabre kane kabreo kala don nak jingkot lapan ong bat kumta kini ki breu ki bala long kum ki manager jong kane ka breu ka ba syong sut ka baju keren bertong kumta kala pendunong sisa yakin amar bakam la su ban keren ya ka tien ka ba penyo nong yakin ne ban ya thu lupa le ban keren ki tien ki ba pen sop ha yaki kumta kajing du nong jong ki kalapan long ya ki ban kem yau pol bol silas kumta kajing tu khana la da pin pet hang tu na du khan reu du sau pho na ki kam sor khan reu le nong pin sem ka ba kila kem yau pol bol silas bat kila set bendi bat kalau kila hukum yu tau nong ab bendi haden bakila syok kila penstom Yo Paul bersilas kila sempat ki kumta kila set bendi kibat kila hukum scam yo no bendi ba unle bah kata ka hukum ka ba scam ka ba kila ai
hau bat mau ula pendep dia laga jong ka duti bat ula pen scam bat ula te dai kinjiri yo Paul bersilas bat ula tap ha ka benti ke bah pok krum na da pin pej ba ke benti pok krum kalong ka jaka ka ba sengem ka jaka ka ba sitom berbajenja sa bat lor kata ula khum yaki bat ula pendajiki da ki dingsong bat hang ni bau Paul bau Silas ha ka Paul men siteng senya kila yaro yo boleh bet kila ya ruai yaro bet kila pandon borom yo boleh ha ka te hi ka Paul bakadon ka jing khnyu ka bakrau bat lap pen pace ki jing khang yet bat ka jing khang paro kila pli rang hang bat ki kinjiri ki blate yo Paul basilas kila lait bat kumta ha kata Paul uniu nong abandi uba ula yo ya ka hukum ka ba scam na ki magistror la ne ki nong yalam jong ka to ka jaka to Paul ula kendit threat bat ula pek ki lese kini ki nong sabandi kila pet kumta da ka jing ting ka bakrau ula ran sit pat ula chim na ka wai lam bat ula mut bat penyap no elade hanrai u Paul kata Paul ula perta wat pan men sa elade ngi barok ngi don hang ni kata kalong pat uni unong abandi ula ran sit hak mat jong ki ula ong akan rat ayu kade yang banle ban pen im yang kata kalong kaba uni unong abandi ulah perta kumtai ki jong Paul ber ki Paul ong kite kile thu to nget to men nget hau Jisu bau ba on sapan im yame bat ya ka ying jong me kata kalong kabenta kaba kajing tu kanang tu kalong bak uni unong abandi ulai alam ya ki jong Paul Silas ha ying jong u batang ta ula sat ya ki jing mong jong Paul Silas bat kumta hang ni ba kila yo ya ki jing pen im lang ba ki jing pen baptis kata kalong ka ka ba ka jing kan du ka jong Paul Silas ha ka ne ka balang ngalap benong lene kani chong Filipi ka jingya kren menta ka long pang kani ka balang hang ni ka ba Paul ukan mau ya ka jingya ini bat Paul ujuduai namta jongki ha ka jingya ini jongki la deng ini pai menta na Filipi ka lanong ka banong kong ka nginya pai ka to ka ni ya ka jing duai ki jong Paul namta ka balang ha Filipi kalong kum ne nginya phai na Filipi ka lanong banong kong ka khot ka ba henreu ka bong kum ne banga da ngej scam ya ka ne hi bautang ublai sedang happy ya ka jing le ba bha un penjana ya ka hadu ka sngi u Jesus Christ kata kalong ka ba Paul udang ngej scam ba ka jing le ba bha ka jing ublai ya ki prabanget ha Filipi lane kane ka theoru yangi kini singi ki bamta ya ka ba blai ula le bha ba ka jing le ba bha un penjanai ka hadu kata singi Jesus Christ la da pin phai ru na ka khat ka ba ar phu nyo ko kum ne tang ba ka ru kom ka jing im jong phi ai kan ya de bat ka gospel Christ balanga wan bat yu i phi lani habangam don ngan yo sngew chapang habangam don ngan yo sngew chapang ka jinglong jong phi ba phi yang scam ha ka we ka man sim da ka ba ya pen ne da ka we ka jing mot na kam ta ka jinget ka gospel tang ba ka ru kom ka jing im jong phi kan ya de bat ka gospel ka jong Christ langam don ho oi prabanget habangi don ha lagi jong ki ying habangi don ha lagi jong menta ngin cham la yo asu man ya don lang kani ka theo ko ju ka ba Paul ka ba uladon ha ying bendi ka jing sa set bendi cham la ya kan du su bat ki
para bangai cha Filipina ulot ho ya kan ni ba karukom jong pi ai bakan long bat kan ya de bat ka kosper ka jong kres kumno para bangai ka jing long jong i ladang im chamlai yo lat ban ya yo ban ya don benta ka jing mani yu blai hatu ka jing im jong i habangi don hang no habangi yat hang no habangi kren hang no lene bangi ya kendu bat no hatung im ne em kat kum kata kosper kabau kres ulahi kai kabangi la yo na ka jing kai ka jong kres hot hang niกับเตียงเบียงกาคอดทางตัวกับคอดกับเอาพลาบัดแคลมดับเป็นเสียบติงยาพีฮากิเอกเอรุกีตากิน้องชูนกับบาลองฮากิกัดดักชนะกับจิงเป็นจดเฮนไรฮาพีกับจิงเป็นอิมเกณฑ์กัตารุนาเบลนาบาฮาพีละไอนักำเตาคริสอมตังบันเงชอูนไรบันชาชิตอมรุนักำตาจงอูละไอฮาพีอมตังบันเงชไรบันชาชิตอมรุนักำตาจงพีฮาบะพีเอ็มกัดกุมกับคอสเปอร์กับจงคริสพิลาบันยากันดูอีกินองชุนกับจงพีฮาลามารเวยฮากจิงเอ็มกับจงพีกับบัมันละกาซีเฮนไรตัวเต็บกับประบังเงชle parlok nabaha phila ai na kam tau kres om tang ban nge chuun rei ban sha stom ru nap ta jong o kita ki baman ban im ru ble ho kristu kin sha le ben ar timothy lai kad khot ka ba khat a hang ni ngi yo ya kane ka banta kabau Paul uyai kentu ya kinong Filipi watla chamla ya kendu syubat ki Henry baki long ki bayai ne udah up udah kemen ban nget ba ki para nget Filipi kin long ki bayai ne tat hadu bau Jesus Christ unwan kabar kalong ka jing le red bat ka jing kraw ublei ubau Christ hang ni kabau Paul ukentu bangin day banlong ki bas ngaurit ha ki e bro ha ka jing im ha ka jing tray ki jong pi la ha ki balang ha ki prawanget lane ha ka no ka benta ka khot ka bangin ya pule ka long no Filipi ka lonong ka baar ka khot ka banang kong bat baar ka bang kum ne la da don namar kata kanu ka jing pentengen hau Chris la da don kanu ka jing pen sengan kajing ya e ladadon kano kajing ya selok umensim ladadon kino kijing is a bejem bat kajing sngew sen a du pin pendap no ya kajing kemen jonga bapin ya long kaju kajing mot kibadon kaju kajing e kibasim sim hi kibayade jingmut kai kane kad khot ko prabnge chakrenไปบ้าอย่างนี้กี่กันเตียนหากน้องหากขอดกับบันกองลาดดอนนามากานูกจิงเป็นเตียนฮาวคริสลาดพิดอนกานูกับพิเลชิกิปรลอกกจงพีชิกิปรามังจงพีฮาบากจิงกามกจงพีลาดดอนกุมกาตาวองลาดดอนกานูกจิงเป็นสิงานกจิงยาเอbadan kano kajing slok umensim ladadan kano kajing isnei bejem bat kajing sngew snei dua pin pendap no ya kajing kamen jonga bepin ya long kaju kajing mot pin ya long kaju kajing mot lada pidan kano kapelan ladadan kano kajing ya perkat ha kajing im ha kajing long kum ki para banget kisamla para samla bat kum ta ter ngite bandon kata ka jingya sngew thu jingmut kad khot ka babut kad khot ka balai bat basa hong tu ka ong ba wat le eru da ka jingya pen lane da ka jing sarong o ya ka ka bang ngala perkat manga ya ka ka bang ajing mut jonga ka dei ban biang bet ka dei ban long bet
kata kala ban long penban kum kata kemangai pen da ka jing sarong langam ngeu su ya ka ka jing pen lene ka jing ya ai jing mot iwe kham tam ya tin jong blai henry da ka jing ngeu rit da nyau pi ki parlok ki ba kham pha banya la de kata kalong ka jing kan du ka jung upol ba upol lo ong ba pa pin pendap no ya ka jing kamen jonga ba pin ya long ka ju ka jing amotบัดกับเตียงรุกขดกบาสาวองแคลมดักมีเวยยาลากิจงเฮฮันไรเวยปเวยนับพีในจงกิเวยปัดเก่งคาตากลองบางอินเนี่ยยาเป็ดเงี้ยประคัดน้ำตากิเวรุอมตังบางอินเนี่ยประคัดตังยาละเดยากิเอบาร์ฮักจิงเอ็มกจงเฮคาตากลองกจิงกันตู้กจงอุปอบันลองกจิงเซโอเรตกจิงhikai ke jong po le phil ya haki nong philipi kalong ka jikai yang iru haki nexngi ki bamenta ngin ya pet shu ya kane ka banta toyo ya kane ke jingmut hapi ka balong khrisu ubalong ka dur jong ublai re pyam la pan re rangkat ya le de bat ublai udah leret udah sim ya kata ke jing long red hanrei lapan kraw yu dau blai kata kalong ubau pa kata kalong ka benta ka ba ngin kup ya kane jing sngoret ha ka jing em ka jonge tong ini pai shu na ka balai ngila poi benta ka balai to teng sai no ha khmat ka parthai ko ki parabange phinlong ki bateng san ha khmat ka parthai kan mau yu jisu kat ba udang hikai ka khobor ka kosper kabau Jesus Christ ulai yala phalor ulum to pensai kum tai jing sai jong pi long ka jing sai jong ka prathai kum tang ni upol ruang pa tolong ka jing sai ka prathai ha kanu ko dur bangila ban long ki jing sai jong ka prathai ni ya phai menta na Philippi ar ka lenong ka khot ka ba khat ar ni ya pule do ka khot ka ba khat san ka bang kum ne kum ta te ko heb e jonga kumba hala kasngi pila kongu om tang hak mat jonga henry meta kham tam ha kabangam don hak mat ken tu trai dep no ya ka jing pen im jong pi hi da ka jing ting bat ka jing khnyu namar dei uplai upla trai po jong pi ya ka ban mon ru bat ya ka ban trai namar kajing pha jong o kani kalong watla prabanget ngi klem la yo shu banya slok bat phi man la ka sabaton ngi klem la shu banya don rakat bat phi man la ka mit pen kre ngi nam la banya don rakat bat phi man la ka janmet padeng te yo ngim cham la yo shu banya slok bat phi ki ying mane ki jongi Henry kumba pila ko ngu habangi le ya don rangkat kat bangia solang banya rob pendon burom ya ublai rangkat bat phi hoj menta kum kinong tray ki pastor ki evangelist ki rang ba balang ki temen basan kinong penyat balang kim samla yo shu kalat banya don rangkat bat phi kumba pila ju ya kongu pila tray ya kata le ya kata prabunget trai dep ya ka jing pen em jong pi da ka jing ting bat da ka jing khnyu kata ka long thik ko mau pol da ka jing sngau e la tho ya ka ni ti ki Philippi ka ba ya dei bat ka ni ka por ka ba ngi em ta ha po ka jing khang dam ha po ka bandi ka ba ka ne prathai lang ba ka ni ki bor jong ka jing pang lapan la yo ya ka jing khang dam kum tak thek kum ba upol ulat tho syaki Philippi kani kadai ka maset ka bangaru nga pha kan tu ya phi we baro bato yaine bato trade ya kata kam ka ba kum ba phila jule yaine scam ha kata tole khat ka ba khat saw ngi ne pe hang tu tole ya ki baro klem ka jing knyum bat ka jing ania le ya kata ba phin yo long
ki ba klem jing rem bat ki ba lui ki khun ublei ki ba klem kan no pop hap pedeng ka pedeng ben riu ka ba kan riang bat ba mutlop na pedeng kita la yu ep kum ka jing sai ha ka perthai wat la pedeng ka ni ka jing wat la pedeng jong ka ni ka jing ya kan do ka jong i ki jing suda ngai phi pin long ki ta ki ban teng sanya ka perthaiตัววัดเป็นเสรีมรกัดยาลาเดบัดกันเนี่ยประเทศองอุปอลฮักทีจงอูชิกินองรอมกลนองกบาขาดอาในตัวเป็นกลาดูโนยากาตากะจิงลองจิงเอ็มจงเพฮาลากัสงีกาตากะลองกอมบ่าวปอลอุยายกันตู้ยายกินีกันเตียนบาหับเด้งจงเนี่ยกประเทศกับกันเรียงในตัวเป็นลองกะจิงชายกับบรรดากับบาสาวก็ลองเทนดูวัดลางีเอ็มหากินิสงีกิบะเตรียมบัดกินิสงีกิบะเทนดูเอลากิยากิเอนากัมตาอุเครสฮออุปอลอุทอยากกับบาอุลายทูอยากจิงอยากกันดูกับจงอูแล้วได้พินปูเล่นาฟิลิปปินส์กันน้องกัดขดกับบันกองฮัดดุขัดเวพินเชมหังตัวสะพังกะจิงบาตายกะจงอุปอลกุมโนบาอุลาลองอุพาริซีอุลาลองอุบาจุสเงยพายากะจิงออดเชร์บาจุเงยพายากิเนียมกิรุกอมจงกิจิงกายจงกิเจียวฮันไรฮาบาอุลาเทปยูจิสคริสวองกุมเนกะดุกเงียนปุเลตังอาร์ตลีกิดุขอดฟิลิปปินส์เนียวบัดปะพรากองกุมเนHenry kita ki balong ki jing mentoy yang ya kini ngalanyau bakal jingdu nak tahu Chris ho chisha ken bat nganyau ki barok bakilong ka jingdu nak benta ka jing phakor tam jong ka jing tip yo Chris Jesu bau try jong na ka benta jong u ngaladu no ya ki barok bat nganyau syndrome ya ki khnang bangan yo Chris ka jing kendu ko perbanget Lada pikendu na tau Chris, pila bandu no ayaka burom jongane pertai, pila bandu no ayaka spa jongane pertai, pila bandu no ayaka jing sobha jongane pertai kum kisamla. Henry upol lapan kup burom ya kumuta Parisi, lene kumuta baju labu kumu noyalam ban di leben ya kabalang kajongoblay. Henry ula kalalong uwe banget how Chris baula kendu ye kana ka burom kaba kanyam jiu kala penkup hao kum juru ko perbanget kum kisamla watla pedeng jong kini ki ki ba teng sneu ka bangi light load na bangim don shu ka jinga seng ngim don shu lese lalong tekum kena pertai ne kendu ko banget ko kisamla ban IT yalade shau Chris ngakwa banya pai shu na Timothy kalanong ka banongkong nongkong ka dekhot ka ba khat ar ka ongkum ne namar kane ka daw nga sha ru yaki penban ngam sneu le ran luatla ngalahir na kata kekerdan jong kane pertai ong upol namarkat kane kadau ngalai saru ikine ki pendaban ngam sngeu le ran namar ngalai itu yano ya uta ha ubanganget ngalai itu ya uta ha ubanganget bat nganget scam bau long bala banda ya kata kaba ngalai tiu namar kata kasngi ka bau pol ong yakine ki baro ngala nyeu sunrum namar bangala itu ya uta ya uba ngangalangai kata kalong ka bau pol ukentu yang ngiru bangin nget dan ya kata kajinget ke baskem ha uta ha ba ubangin nget batu pe siapa kadang kata kal benta kabasan kebanginya pe hang tu
Ngina pai biang nak Filipi lai ka lanong ka khot ka ba khat ar khat sao hang ni upol sam lai thu sarong ya ka jingla ka jong u ula ong kum ne om bangala yo pdiang lupa le de bala penjanai lupa yang a hanrei ngala be sa prangkeng bakum ta ngan yo bat ya kata kabenta kabala bat yang aru dau Kristus Yesus om bangala ai lupa yang a bangala yo lupa kini ki baro anrei hang ni wang ba ngabe sa persa jong kadak kopra banget ngangam nyeu yalade ubalala bat anrei ya kane ka we ngale da ka ba kelet no ya kita ki ba syadin bat ka ba kaner no sya ki ba syakmat ngalabe sa persa kadak banyo ya kajing ya thong kaba kajing khot chaneng kajong ublay hau Kristus Yesus kani kalong kata kaba upon u kren ya kini kentien hoi ni don syang hang ne lada pin pule chu hang tu ha kad khot kaba khat khandai bat hadu kaba arpwe pen syamang tu ka ong kum ne kiba kabakut jong ki long ka jingjot kiba uble jong ki long ka kpo bat ka burom jong ki long ka jing leran jong ki kiba ya mut prai ki ru kiba ha khandeu kiba mut prai ki baro kiba ha khandeu kani ka theu ya ka jing trai ya ka jing nget ka jong ki tang ban yo men toy ya la de kani kalong kajing kentu namar bakum kita ong bakia mut ki bahak handeu namar kata kajing long trai snong jungi kalong habneng nang taro ngia ap khme lenti yau nong pen im Jesus Christ ubau trai uban thau thmai ya ka met kajing long rang li jungi ya ka ban pen long ya ka sidor bat ka met ka burom jong u ka bakum kata kajing pen trai da ka bau la ru wat pat pendem ki paro halade kata kalong wat la ngilong ki breu ki bad tolot ki baduna ki baduk barang li nrei oblei leni ki ba don hapdeng kajing kapop ka jongi nrei oblei un thau thmai ya kajing long rang li jongi uban penlong ka sidur bat ka met ka burom jong u prabanget kini kilong ki kentien ki ba upol ukentu ya ki parabange ha Filipi ba sisa lada pin pai ya kini ki khot na u Filipi lai khat ar hadu ka ba khat pra pin siam balei ba upol Ukraine ya kini tin topule kini kentien pin sa siam kumno ba upol Ukraine ya kini kentien ka pentang ini pai da susu ka mentang ka ban reu kajing seneng kentu kajong upor yaki nong Filipi bat yangi hakini si ki bakhadu ru kabayade bat kani kalong batu pin yakmen kad khat ka basau Filipi sao to pin yakmen no how Chris habo try bahala kasni nga ong pat to yakmen penlong yaki do nut kijing perkat kijing mut kijong pi banyak kemen ha kijing im kijong pi penlong kijing kemen rustat wang kijing kemen kalong kadawai kaban penkia yaki jingpang ki babun kijing kemen kadon kam yang i we baro kum tau po ru kuntu do pinya kemen no how try to ai ba kijing ya sha jong pi kan pau ki briu bro utrai lo jan to ai ba kata kijing ya sha jong pi kan pau ki briu baro kata kalong kijing kentu kajong opol ya ngi i we baro lada pin pule ru naka thi opol si nong rom kalanong ka ba khat ar rom kalanong ka ba khat ar ngi ne pek kad khot hang to kabachipau kong ha kajing it paramnge tolong kiba yele ya it no perlokhi ha kajing nyeo burom tolong kiba nyeo
kor perloki ba ka jing le minot wat long ki ba alhia ki ba chithem ha ka mensim ki ba chekri utrai ki ba kamen ha ka jing karmen ki ba yasha ha ka jing jenjar bat ki ba ne minot ha ka jing duai kata ka long ka ba pol ong tu ya kamen no how try bat to ai ba ka jing yasha jong pi kan pau ki briu baro bo try lo jan wat kuslai ka e ru nrei ha ka e baro sha ka da ka jing duai bat ka jing karpat lem bat ka jing aingu tu pen tip ik jing pan jong pi shao blai te ka jing suk ublai ka ba palat ik jing champang baro kan ri jai ken ki donut jong pi bat jing mo jong pi o Christ Jesus ka ne ka long ka banta ka ba upol watla pi don ha ka jing ka jong pi ha kam ka baret ka jong pi ha ka jing trai ka baret ka jong pi nrai pi amut ye ki baro sa uta uba la ai pi bat ya kata ka ba ublei ula penkup hapi le ya kata om dei kum kita ki ba trai tang na ta ka kpo kane ka long ka ka ba upol ukantu henry wang ki baro ba da ka jing duai bat ka jing karpat lem bat ka jing aingu ya ki baro uba ublei ula trai na kam ta jong pi kata ka long ka benta ka ba upol ukwa ban hika yangi bangin long ki ba yesha ba kata ka jing yesha jongi kan pau haki breu baro ka benta ka ba upol ukwa ban pen pau ya ka jing sengu na kam ta ka ka ba ublei la le nam ta kinong Filipi bat kumju rayangi hakini ki por ki ba menta lese kan long ka benta ka ba khadu ya ka ba nginya pule hang ne ka ba upol ula tho bat lo ai ka jing sengu nginya phai ro na ka sti por kinong Filipi kalanong ka ba asau ka khot ka ba khat we om bangala ong chapang ka jing ngeu kardu namar ngaladang hakanu ka jing long bangalong hakata hi ban ngeu hun ngatip ka khot ba khat ar ngatip kumno ban pen po bat ngatip kumno ban ngeu dap kerhai ha ka e baro ngalanang ya kata ka boj ban ngeu kadang ru bat ban ngeu than kata ka long kaba upol ulalong ubala praktis si kini ki bro hakajing duk ulanang kumno ban sneu duk hakajing kardu ulas sneu nang kumno ban sneu kardu haka kajing thangan ulanang kumno ban sneu ya kata ulalong balai kan dulot kini ki bro dei namar kata kato kajing pules dang mene kebangi yo na inong pules dang kalong ngala banle ki baro hauta ban pensat borenga ngala banle ya ki baro hauta ubanganget hauta uba pensat borenga hauta uba ngar itu ya u balong Jesus Christ kata kalong batu ai ba kini kintin kaba upol ula kentu yang ukentu yangi we baro ukentu ye pi ki paralok ki jongi tu blai jonga on pendap ya ka jingger du jong pi baro kat bakum kata ka jingkan rai spa jong u ha ka borom ha u Christ Jesus ha ka kam ka jam ka bajanjar kam tam ikini ki ba khangdam ki ba ngila yo ma ye ki jing sisa Dongin pentip coblay ubak loy banyarap yangi dongin ya thu yo blay hak jing duai bau blay un ai ka jing suk ya kata ka jing suk ka papalat ya ka jing champang jung u kan ri jai ha ka jing em ka jongi u blay jonga un pendap ya ka jing kardu jong pi do ai bakane ka jing duai ka jonga ka jing duai ka jongi ka
kajing karpat kajong upol nang ginong Pilipi kan long ro kajing karpat kajong upol napta jongi kani ka long kaju kajing mot ba ublei jong aun pendap ya kajing kerdu jong pi borok kat bakum kata kajing kan rais pa jong u ha ka brom ha ukris Yesu to ai bikini kentien kajing pen ya slok ha kani ka janmit to ai bekanda yo jaka kajing mot jing perkhat jongi wei barok pat to ai ba ublei unai ya don rekat bat ngi ha ki barok tu ka brom ka kraw ka jong blei kan long rekat bat pi nadu menta ha ki arta ki babom jukutro amen Isngongo ya ketua kubor kebawan lengba irang bak balang ngai scam ba pi layu sngo ki kubor ke bastenat ai bau blai un kerku ya pi kat ba pi dang ya syakri ya utrai bahab neng ting ai kublai ru ya i ba ilai sam ingi ke kubor ke bastenat tementa ngin penwai no ya ka jing sang ka jongi ngin yarwai ka nambar ka ba lai spa propway ka ba rim sau spa khat khandai ka ba thamai lai spa propway ka ba rim sau spa khat khandai ka ba thamai yang scam haki kular Yang scam haki kular Kristus jongang Bang baki bom jiu good kisawa hangang Buram haki bajrong tam ngan yai ruai Yang scam haki kular jong utrai Yang scam haki kular unon pen im utrai Yang scam Yang scam haki kular jong utrai Yang scam haki kular kiban om Yudno Aba yung bat jing ting kiyay kerho Dakak tin ba im uglay ngan job barot Yang scam haki kular jong utray Yang scam haki kular unang pen im utray Yang scam Yang scam haki kular jong utray Yang scam haki kular jong ukris utray La krim yang asya udah jing iklem wai An la kasingan job datin buai Yang scam haki kular jong utrai Yang scam haki kular unang pen im utrai Yang scam Yang scam haki kular jong utrai tungin ya duai Niwan hajan jong me atrai hakne ka miet kublai shbon ya ki baro hakaba melale nam tak jongi pat kham tam kublai shbon ya to ka khubor hakaba ngila yusngau to ai ba winsim jong me un let chak to ki breu ki ba yusngau ne ka khubor ba kin plej jemut pat kin im kat kum kamon ka jong me kham tam kat bangi im hakne ka perthai mi i ba idap tang ki jing khuslai ki jing sudah atrai hinre Yarap yangi bangin la ban job thiau kum upol in job thiau ha ka kertang ujisu ya ka jing pensoi
ya ke jing shun ke jong kene perthai yangi bat atrai ngin job thiau ya ki ge baro bat atrai ban wai no ya kene ke jing sang ke jongi nga duai bamen ya kerku man la kasngi kerku yangi ya ke jing im ke ba kenjaman sem ke jongi kam tam nga duai ro bamen pelat yangi na kino ki jing yale ke bawan ban yale ha ka donut ke jongi kham tam atrai sai sen nga duai bat map iki pop kilat kerangkang ke jongi ro atrai nga pan bat nga bu ikine baro ha kertang ujisu amen.